Ka kur Kongjirem ka la pynlong ïa ka jingïakynduh kaba shisien shisnem ha shnong Wahkhen ban wanrah ïa ka jingïatylli ka jinglong kawei. Ha kane ka dorbar ka kur ka la shim ruh ïa ki katto katne ki rai kiba kynthup ba u kpa ne u shynrang na ka jait kur Kongjirem um lah ban ai jait ïa ki khun sha u lada u ïa poi kha bad kano kano ka kur, hynrei ka jingshim jait ka dei ban long beit na ka kmie ne na ka kynthei. Kawei pat ka rai ka long ban kyrshan ïa ka jingïaleh ka KHADC ban pynneh ïa ka jingai jait sha ka kmie ne ka kynthei. Ka dorbar kur ka la rai ruh ba kito kiba sah sha kylleng ki jaka ba kin ym bud tneng ban pynkylla ïa ka jait sha kino kino kat shaba don ha snieh kane ka pyrthei, hynrei ki dei ban ai beit da ka jait Kongjirem. Ka jingïalang ha ka jingpynïaid u President Bah Wet Kongjirem ka la pynlong ruh ïa ka jingai khusnam sha ki dkhot ka kur kiba la wanrah nam ïa ka kur, kynthup kiba pass bha ha ki eksamin, kiba la ïoh khusnam halor ki kam noh synñiang jong ki sha ki imlang sahlang. Kiba shah pynkup burom ki long ka samla Saharinda Kongjirem, ka Mung Kongjirem, ka Emdur Kongjirem bad u Frederick Kongjirem, kiba la wan shakhmat ha ka eksamin matrik ne SSLC mynta u snem ba la dep. Bad kumjuh ka la pynkup burom ïa u Bah Skembor Kongjirem uba la ïoh ïa ka khusnam Meghalaya Art and Heritage Award ha ka put ka tem na ka sorkar jylla. Shuwa ïa kane la ïoh ruh ka kaiphod kut snem na u Secretary Bah Pynjapbor Kongjirem. La ïoh ruh ïa ka jingïathir ka jingai jingmut na ki rangbah ka kur, kynthup u rangbah Komik Kongjirem, Babu Kular Kongjirem, Bah Skembor Kongjirem bad na ki kmie bad ki samla jong ka kur.